Metaka step ni kum ka Voice of the People Party kumbangi la penbena bahaga ruski bagi song seat number station angkai bagi teng ya kani ka seat number station jom metaka segi ka arpo arteri ku hangne te haswa bangin ko hangne kadon kani ka jing hanglat nagaliang jong ki bor jong ka district bakim sya bakila impose ya ka 163 BNSS te nagaliang jong kum ka party ngila ka party kila island yang bangin ya rung tang sangut bangin le ya kani ka protest di hagani kapor ni singokmen ba i magistrate ilawan ila adjective lagi ba la call off ya ketika public hiring hante hapo daistong di negaliang jongi ni ai kublai ya ki patba nong chong sunong ki balaying scam triang ban yeng ban pendam ya kani ka jing temu ban lebor da kani ka sarkar MDA di hagani kapor negaliang jongi ka Voice of the People Party ngin sa ya Syong perkat hadin balada ya kani ka jing pensai sepi kum ki lat thai kubor ba idon ya kaban keren haka jing dei bat kani ka jingelang ke balawan da kita kinong kersan ke ceri simen da kita kinong elam jok ilaka bat harangkan kani ka jing keno ba harukum haka jing dei bat kani ka parti ka jongi tengi kwa ban pensai saki pajba jong ka district bat kumjuk saka ilaka nong kli leni sikinong song jong ka daistong bagi kum ka Voice of the People Party mi na kabenta ban persya ya kani ka siri simen namar ka jing island jong kani ka sarkar bakin le mon bakin le business kat baki singodai hakani ka district ka jongi kat ba yang ipat kiba tredu yong kiba juim jakpo nau do yong kikang dene kita ka daw ni yeng tang na kani ka nongrim ba nginom island ya kini kismen factory bakin le mon tat haduk ba ngiro ngin yo ban treyo ni do yong dau pai ba kum bajulong de ka jing kren jong secretary jong ka ilaka nong kle I ba fencing ba fence bare I ong ya ka party ba ngimpai ya kata hangnong I kren keno ya kata ka ilaka nong kle jong pi hangnong I persa ya kata ka public hearing jong pi namar do bas nang le ba kani ka jing thombor jong ka sarkar amdai ka jing le jong pi kum ka ilaka nong kle ka dai tang ka we na kata ka bor ka ba sa pendon kam ha ka sarkar di kajing keren jong wei no nong elam jong ketika dong katanya ma forester paju long kajing keren kelung kena kapam ni song rem ni skau tu bakini baro kini kino elam jong ilaka kini kinong kesan ba Ahmad jong ka MPP tingi skau tu baki yo kum kani kalam dan ni ka kabu ya kaban pen yelam bakla yo pai ba halor kani ka jing ki jong ka VPP ka ba song nong rem di Imdan kani ka jing persya la ka dei ya ki ba kersan ni ya ki ba persya ru ki ya hala ka jong kaliti ni kum ka Voice of the People Party ni ying hala ka jong kanong rin hebat nginom kan wi ahiro ba ka sarkar ka hap hi ban pendem nang ba ka jing bit yang jong upai ba jong ka district hi barok kawe de hagani ka por ka jing call off jong kani ka sarkar ladam dei de kani ka jing ya huri hural ni de ka jing penibor kam sngap kani ka sarkar de ngi na kaliang jong ka Voice of the People Party ni amin sin upai ba undai ban slur ban mi ban yet snok tilang habadon kanu kani ka ji ki ka badai ka ba song hok song rim na ka benta ka pateng ni na benta ka lawei ka jongi de hagani ka step di magistrate ilawan ila tempat ini bangin follow up kani ka civil demonstration ingin saya song saya perkat ada kadai yang bangin call off no ya kani ka civil demonstration ro hadir mangila de pirai ingin saya pepat hadir boleh sebut